long bala kyrkhu U Trai kyrteng bahalor jong kyrteng baroh kyrteng bapanim kyrteng bapalai kyrteng bapankhia kyrteng bate song lang yingi bangilong kiwei U Trai kyrteng bam jusha job kyrteng bam jusha rem hallelujah tu phin long bala kyrkhu jong U Trai kyrteng juga khubor kabangadan banya bynta show pailang jong U Trai khubor ke baslei ke danur janga ban keren khamdam in ke por ke sngi ya mynta kadai ke Jingpynsleh Bathymmai na pensyonderem na ke jrai sam ke ba khandai puar ke khar ke ba shipo henrei ke reng ke janga mila penkentio kom ke jong ukenda lapen sleh yanga da ko pdiang tmai katukan snem mensua arngut syukurim ke syakri ke U Trai ki batrei ke kam ke U Blei shaban nala ke jong kari ke jongi kilawan Shillong ngaringkat barilok jongang ilali kendo ikini ke syakri ke U Blei hadiming sngap ke jingkren ke jongi bat pembas hapo arkenta ngabai lok jongang sngap ya ke jing plus shemen sim negi ke priyo ke U Trai ya ke jing trei ke jongi haga jalam ke juman simakhoy haga Jingpynsleh ke juman simakhoy haga jingkdeu ke juman simakhoy ya ke jingpendep kam ke jongki barkar bagi ke syakri U Trai ke nang keren hadonor janga kersoi shibon ki khot bible ne ke ktien U Blei kabaide bagi syakri ke jongki onda kilare ban keren maki haringa tha bangale sedang ban shaban sedang jinduwai ngongadon kabaslei turur jonga kawai ni kebaslei donor jonga gere ke jurai sam ba khnai puar ban puli shapi nga puli ni ke sam ke ba khnai puar kar khar ban gong ter kalong ke babha banai ngo U Trai ban ruai ke jero ya ke kerdeng ke jome au Blei uba khliatame kalong ke babha ban ruai ke jero ban pen manai ke jinglei snei jome men step bar ya ke jing shisha jome man kamiet haga jing tem ke bashipok sai haga nebel bagarui tara daga baperkhat naba mea Trai melapen kemen yana daga kam jong mei ngong U Trai melapen kemen yapi yang ilang daga kam ga jong U Trai ga U Trai lemba jong fi ngan le risai ki kam kikti jong mei kanu ki bakrau ki kam jong mei A Trai ki jingmot jong mei ki bajliu kanu ki bakrau ki kam jong mei ki jingmot jong mei Trai ki jliu ki jliu palar ki jingmot ki jong Blei ubaru narum tip lemni uribit sol tho ye kane kini ki syakri jublai ki tho kim da tip lot ika jing thmu jong Blei ma ki pen ko ngo ban le syakri ki jing syakri ande ki le ki lap ika jing thmu jong Blei ki jing mot jong U Trai ya ki kam ki U Trai lapan kre lupa na kam da jong ki ban syakri oh ki ba jliu ki jing mot jong U Trai haba kibas niu kimi kumu plang barba baroh kinong le ka bamman ki pho kata kalong ban penjot noi ki junam kimiru kadan ka opposition ke yang persya hanre U Trai ya trai ringkat barki la penjam khnap ikinong suan la pendo bor ya kita ke yang persya ka jing thru jong Blei hanre mami U Trai milong hajrong junam naba hakmi kinong suan jame U Trai naba khmi kinong suan jame kin dono kinong suan ki batmu ki ba penap sirip jingriam ru ki dono pulom lur ka plan joki bari kinong ele ka bamman boro on pen sapret kinong le bamman ki bari lumlang bari selabut seniru lapen sapret namar don ki brio ki U Trai ki ba kongo ya ka jing khar jong Blei hanrei ka reng jonga mela kentiu kum ka jong kenda ya ka reng jonga la kentiu kum ka jong kenda lapen sle yanga da ko pdiang tmai nga pulis ke ga sam begini ke syakir U Trai haga to ga sam bashis pa nyo kar khot ka ar phula he do lai puar ta ke bel hier syakir duriau hakiliang ki ba trei kam ki ki ba khrau deep waters ki ba khrau ki jalio ki la yo i ki kam ga U Trai bari ga jing phla jo ga ba jalio nga ongi ke syakir U Trai phi ki ba trei kam ki ba jalio phi la yo i ki kam ga U Trai ngati mangi tingirang trei kam haki ki ba jendong ni itanga kam jogi program brio sudah rei phi bila ngam hagi thoi ki ba jalio jong ga jing syakri haga jalam ga juman semakhot jong U Trai baga banjur yang ini syakri jong Blei ga por melakanti ga reng jonga ya ga reng jongi komu kenda melapan slek yang ada kom pdiang tmai
Barga jumpa selek temai garan hagan ke priu ke jong blai ngakermen minta kenang ya hagan jumpa selek ke temai ke jong man sem be khor jong blai ni dan kam man la ke sngi ya ke jing pen selek ke temai ke jingem ke janga bat jong pi kambiang ke jumpa selek ke pelayo menen kambiang ke jumpa selek pelayo hau banai bela de kambiang ke jumpa selek ba pelayo hagan jeseng revival hagan jeseng pentecost ni dan kam ke jumpa selek ke temai man la ke wai pagwai ke shakri ke temai ni dan kami kan bersle, kebetulan ngadon kam, kebetulan bersle, kebetulan kam kami kesini kebekado, lalu kedai yang ayangi, pengen yang ini kepor keba hapreng jen kepor, kebetulan kejingkop kebekrau, kebetulan kejing berniam, kebekrau ni kilat baroh. Persah, yaki priu jong utrai, persah ke balang, kebayai ke sisa, ngidan kam, yaki di besle ke betemai, ngidan kam, yaki kompanyang ke betemai, try bakorang adwai, yaki ke sgi ke bymta ko try, ngidan kam go try, ngidan kam go try, kum ke balang, ke sakri ke jome go try, yaki di besle ke betemai ko try, ke ban pen ko boring ko try, mangilaban yeng, yaki ke por ke ba haki ke por ke ba dan kam, haki ke por jong ke shimrai, ke ba dan kam go try. Ablay katman sim ka jor go try. Ablay jonga kaji shakri ka dawa shibon go try. Don ka jinglen ya don ka jingya. Tengi ba sing ba shale ben go try. Hagari ka system jo ka perthai go try. Ablay ka don ka jing bishar bom hok go try. Ka don ka jing bom man go try. Ablay say ki priyo jome ki bla pensle ke kompanyang ka juma sim khoi ke ban yang ni ya ka ba khaddo ka pa ka kerteng ka jong Jesus Christ ubana Nazareth hallelujah. Amen. Dona you akan Jingpynsleh Bathymmai. Dona you akan Jingpynsleh Bathymmai. Kaben kong tu ni peit. Don ka song jong ka kyrkhu akan Jingpynsleh Bathymmai. Don ka kyrkhu akan Jingpynsleh Bathymmai. Ka jong sem ba khod jong blei. Sam prabu khandai ger khot. Kaba khat khanai rpo. Anda kum ta mela kren ka jito pa ger khod jong mai. By melong ngala bo yakaji arab halor way bakrabor ngala kentiu yo way bala jiat no patba ngala shem yo debet ushakri jonga dala kompanyang bakentang ngala pensle yo dala kompanyang bakentang ngala pensle yo U Blei ko ban besle da kompanyang kabat kentang bau debet uyat kho ikaji shem ju na gane kaji besle jong kompanyang kabal to haga singem gaju kajing bersle kajing men sembakoi kasam gabar fulai gerkhot kebesan misyang kami dakhmat jonga kami kekeren kajing pendap penbiang jong U Trai hakhmat kinong shun jonga melasle ya ka khli jonga dak kompanyang ka khuri jonga ga slay kane kajing bersle kawan ra ya kajing kyrkhu ka bathe slay ha kajing jong debet Lasyang ya kami jong debet hakhmat kinong shun ki bapet lanu niap kan kot ka jingem ka jongu hapreng ki rai dam hapreng ka jing bomti kana ka jingem kan ka jing besle ka baranu debet kawan ringkat ba ka jing kyrkhu blai ka batut ha ka jingem ka jongu ha ka jinge baroh Don ayu akan kita bersle pnyang dapat mai saya mesti makho don ka jing kyrkhu ka bamla tho sho ka jing bersle akan kita sno bagai kher jong bali banon ra ka jing kyrkhu na beneng stegi bre ka pensle ka jong U Trai peit haga Bible na do ka jutang ka berem jutang bat mai ki bre ka pensle ka jong U Trai kim jukerdo haga jim jongki Amdan jingkerdo, igi brege bla pensle, ki jong U Trai don ka jingkerkhu, ki basle, haga jingem, ki brege bla pensle, ki jong U Trai. U Blei supply, naga daga tiar, ki bam jurngat, naga jingken show, ki bam jurngat, U Blei hi, ilong ka telong ka bam jurngat, ban yeshem, yaga jinan kam jigi brege, ki bla pensle, ki jong U Trai, hallelujah, hallelujah. Kati besle kawan rahaka eka jingker khu kabam la tho kat bandumiam jaga sho bat bagada ka jingker khu kentu kiwei pat lakar khu bangilong jingker khu hallelujah ki brego la besle ka jong U Trai kati besle garga jes no bagai khet U Blei kabuan ra eka jingker khu shaga jingem ka jongki Hallelujah. Ngala samla
bat matangala temen ang udebet ngam shimi I bawa hok un krongpu upolu ang U Blei jangawan pendap ika jingkerdu ajbi baroh nganga biang bet ang upo nga dap kerhai kiki baroh haleluya hagasi Filipi saulunang sepuli ngadap kerhai kiki baroh Namar ka Jingpynsleh kawan ra hakar ringkat barga kyrkhu ka bamla athosho naga khet U Trai lakerkhu yagi bala Pynsleh khrang bangin long baga kyrkhu kiwei par ke badan kam yega kyrkhu ngimde kinong bat ike kyrkhu kinong kam trai ke kyrkhu ngide ban long kalat kyrkhu kalinti kyrkhu kiwei par Trai kaban Pynsleh ivre gom pdiang ka Bathymmai kaban ban pentu ike kyrkhu haga jim ka jong fi barga jonga kabar Jingpynsleh ka Bathymmai kapenyo rui ka jingkemen kane ka Jingpynsleh ka Bathymmai ka Jingpynsleh ka jumensim khoi kawan ra ru ye ka jingkemen ongak sien ka jong U Blei haga jurai sam shispa sao kar khot kaba khatsau khatsan upen mi yo phlangi ka jingri bar yo jhor ye ka jingmina U Blei baun yo pen mi no ye ka jingbam ye ka khandeo bar ka wan ka pen kemen ye ka donot bar ko khniang ka ban penting shan ye ka khmat jungu ka wan ka ban pen kemen ye ka donot breo bar ka khniang ye ka ban penting shan ye ka khmat ju bar yaukpu ban pen khan ye ka do ka ju hang ne ka wan du ka kren simentai umun sima khot pen kemen ka do ko khniang ka ban penting shan ye ka khmat jungu ka ban pen kop pen phong de ka buram U Trai haringa kwa hang ne ka khniang ka penyo rohengi kawan ra tangi ka kyrkhu kawan ra ka jingkemen ka kitab jung Isaya kalon ka ban riu phawei ka ongak sien U Trai Isaya kalon ka ban riu phawei karkhot kabar ban yalap ika seneng ka bariang hon ka U Trai ka singi jipira khubor U Blei jungi ban pentingan ka basungsi baroh ban bu ka basungsi esayan ban ai ka basin sentiu ka jaga ka depe ka khniang ka jingkemen haga jaga ka jingsungsi ka Jacob ka Jaiaw haga jaga ka mensinga bakia ka khniang ka jingkemen haga jaga ka jingsungsi ka Jingpynsleh ju mensim khoi le bersri mega kem khniang kan kom khniang Jingpynsleh mensim khoi kawan ra ka jingkemen kam khniang ka jingkemen haga jaga jonga di sonsi ke ba sonsi kano ba ka tur ka Jingpynsleh ka mensim khoi kawan ra ka jingkemen haga singem ka jongki na ka daga ka jingkemen ka U Trai ka long ka bor yanga nanta kita probab ka donor ka ba kemen ka pelong ka dur khmat ka ba pho ka dur khmat tingsan ka dur khmat kong ka bible kom khniang ka penting san ka khmat jo breo kam khniang ju mensim khoi ka pen pho pen phiang ka dur khmat ka dono ka ba kemen ka long ka dawai ka ba bha ong ka bible ka kham khlang bari ki bo dawai en ka bari ka donor ka ba kemen ka do ba ka pelong ka khma ka ba pho dan no ba smo kemen ton raya ro u debet u bala Jingpynsleh nau ki mi ka jing roi ka jero ka jing shat kemen wat ha ki por ka jinge ka jing janjar ka jimju namar ka Jingpynsleh ka ai ka jing kemen ha ka singem ka ju hallelujah try nga ai ngo ka Jingpynsleh ba jing kemen se ki brio jome ka try ka ka snosi ka khuslai menta komne na kuren ya ka Jingpynsleh se ba kho se ka jimjumi ka banai ya ka khniang ka jingkemen ka jaga ka mensin ka bakia ha ka jimjumi ka Jesus Christ ka balai ka Jingpynsleh ka Bathymmai ka airu ka jiada ka Jingpynsleh Bathymmai ka airu ka jiada haba U Blei Ukraine chibang ka jing sedang juga jabri Israel na ukpatmen jigi Abraham uperisrim ya Abraham merga jabri Israel kum ka jabmen riu jong ka jethulupa sepuli dalari sam sispasan karkhat kaba nyau ter hado kaba khatsan ngan puli tang khot ba khanar men ba kitang khndiat haga jingkhen ho tang khndiat ekeng ba ke long so snong haka kumut halak jongari ke long so snong ba ke lek keleng na kawai ke jaben reu shagoi par ke jaben reu na kawai ke hima shagoi par ke hima shagoi par ke ken jaben reu shimla sha yauno banle bamhok yaki ula snengi gis emru namar jongki U Blei shimsha ino banle bamhok yakini ki jabri Israel ula snengi sien nama jongki udong wat kta ige bela sle jonga wat pen sneu ye kene ngathulupa jonga U Blei wai kene ka jing maham ke ting e wat kta ige bela sle jonga wat pen sneu ye kene ngathulupa jonga U Blei wai ka jing maham ke ting e
Don ke jingma ban kta igi pri ke brasle ke jong Blei namar ki don ke jada ke jong Blei ke Jingpynsleh ke ai ke jada utau bakta ya pi U Trai ukta ye peleu khmat jonga u bakta igi pri ke jong Blei ke bakta igi pri jong Blei ke kta ye peleu khmat jong Blei wat kta igi brasle ke jong U Trai ke badan ke Jingpynsleh ke jong mensimkhot i Blei unai ke jada ke kyrpang Hagin ke sngi ke nan sibur ke pri jong U Trai ke U Trai un sei ke brasle ke jong ke brasle de kom pdiang ke kentang de kom pdiang ke Bathymmai kom sei yo debit na ke jaga ablang brot ke bam simpoi berkhan ha ke dang khan yo snemerta klapen sle sem na do ke sngi sim U Trai ilawan jor hau debit dan ke bala persyang ban kta yo debit usol la persyang ban kta yo debit umar jing yela de Wab salam khun jongu umat ban kta ayo kepala jong nang daran sibon ki bab tham ab ktem ban lesneo ban pen pepe ke shakri u debet hendra U Trai umar kta ke brasle jonga u debet u smotho ikane ulayo akabu kalat bun siman peniap usol namaru be khong yu ando debet u smotho ye ke Jingpynsleh u wat kta yu brasle jong U Trai la shisha usol dan Jingpynsleh sho ke Jingpynsleh akala kenria Kadang ke jada ke Jingpynsleh ke jong mensim jong Blei ke Jingpynsleh Bathymmai don jada haleluya ke basau don ayu siswa ke Jingpynsleh Bathymmai don ru ke Jingpynsleh ke Jingpynsleh ke Bathymmai don ru ke Jingpynsleh ke Jingpynsleh ke jong mensimkhot ke Jingpynsleh ke Bathymmai ke jong mensimkhot don ru ke Jingpynsleh Sepuli dari kitab Isaya kanong kabashipo Isaya kanong kabashipo kajimani hartma jong ke Assyria baru Blei usha ke Assyria banwan ban penshitam yo pailang Israel magapop bagajing baman bagak sian joblain rei U Blei kidon uang bagidan bat kiramnan kisah sembai pring jong dari kajing penerga U Trai ke Syria ban bishar magapop kajing baman juga jatmen reo Israel kitab Isaya sipolo nang rekhot kabanikong kordet ye kita ke barai ye ke jingrai bamhok bari ki nang tho ke ba tho ye ke jingle ben ban pen phai no yo baduk na ka jing bishar ban kri no ye ka hok uba kerdu jong upai lang jonga bakir yu kan thai ki no ka jiluti ye ki bar bakin luti ki khon swet ti phin le ayu ga sngi ke jingwan I ba ga jing penjot no kaban wana sha jangai hang no pin phet ban yo jiarap Shanuru pin ino ay kaburam jongpi don kinong simrai ban le ben ban banora kading bishar bamhok ban khnyot ikiduk isok don kading simrai bamhok baru Blei wang haban disiplin yikin ikibriyo thorbasan kunong Assyria utri kading bitar jonga udieng sempat agakti jongki long kading bitar lep jonga on penan kamu try ban disiplin ban sempat yikin ikibas simrai bamhok igari Israel Kaya penjenjar Gibril nang ta jayu kerkhal kabar pau bynta bangsa na Israel hagada ka sngi bynta bangsa jong Israel ibalayol ajim jong yung Jacob kin shania shu how to bala shu eki henry kin shania how try utaw bakho jong Israel laga bashisha kindan ke bas lajim nang ne ke bas sa nang ne upai lang thot arusan berkata kom ni U Trai kipa ko pa lang jong abasyong sayon what shapting unong Assyria lau syo ay medaw dingdo lau ra ay medaw ding sempat persya ay mekar kumugam Egypt namastang khandiat pat tiga jing bitar lep kan waino baga jing bitar jong aga jing penjot jongki baru Trai kipa un penki persya yu ya gajing sempat kumba gajing syayab ki Midian how mau siang orep kabamur ki por Gideon Bauding do jungu Umlong halaga duria unra ruyu kumbau lale ikinong Egypt ti hagadaga sni ka jingkit jongu kan like no naga terpeng jome bar kalingkor jongu naga rendang jome baran penjot no ya kalingkor namar ka Jingpynsleh kane ka lingkor juga jing banben jengki Assyria hagadaga sni ka jingkit juga like no naga terpeng jome Bargalingkor ju naga rendang jome badan penjot no ikalingkor nama ka Jingpynsleh ka pen kedialot ikalingkor juga di syaban ben
Like along getting Norman Sim, getting good sway, getting pang, getting shitom, getting dinja, getting bankia, getting berkhan, U Blei go and pick a dialog, getting cord, getting banben, they getting a slay, getting a simachot, Namar get a pdiang, getting a slay, Jom simachot, mynta go and pick a dialog, you get linkor, you're getting banben, getting cord, getting shep deal, getting cord, you're getting up, getting cord, you're getting kiwei, can get riano. Tabawan no soitana get kertenga, U Trai, Jesus Christ. Try. Sharang in a musimba jame. Having a cranny gextian jame go try. Can boy shaka donut jiggy produce on U Blei. Medical nigga jib slay can be a dialogue killing core. Jugating banben negative jong fee. Hackerting Jesus Christ. Don't give a kachli. Don't give a shayong. Don't give a klumar get a trick on jong fee. Don't get link core pressure jugating banben. On pinkadia ekeling core. On pen shot ekeling core namar ka Jingpynsleh. Hallelujah. Sagawan son. Ka Jingpynsleh Bathymmai kawan raru ka khubor. Kawan ra ka khubor ka divine empowerment ka khubor ka pening. Isayan repuai sngewbha Blei uhanga. Nabau try ula Jingpynsleh engaban yalap ikeki ke babha. Hagba jemnu ula pha engaban span ni ke bala pai donor. Ban yalap ke Jingpynsleh ke bala ring brau. Ikaban pli ke bendi ke bala khom. Banyalap ke snem pdiang hun U Trai. Ke sngi ke jimer put U Blei jingi ban pentingan. Iba sungsi baroh ban bu iba sungsi asayan. Baka basin sentiu juga repai kompriang jikemen juga di sungsi. Ke Jaiaw Jaiaw haga jaga ke munsi bakia. On khot iki udiang ke hok jing U Trai. Ban penan buromio. Tiken te ke jaga bala kinja barim. Kin pdiang ke Jingpynjot bamin shwa kin shnaru ke Shillong bala long klau ke Jingpynjot shibun pateng menreo. Ke Jingtmu juga Jingpynsleh sakawe ke Jingpynsleh Bathymmai. Kawan ra ika khubor. Ban pen khubor kadang ka khubor ka Jingpynsleh ka Jingpynsleh ka khubor ban yo ban shakri. Bar ka jingmi ka shakri bala Jingpynsleh ka digane. Tikente ka jaga ba kinja ka barim. Kinmi ti brio ka brio amat kyrkhu na ka shakri bala Jingpynsleh. Kilong ginong te ka Jingpynjot ba min shuwa. Chaka kinja barim. Kin shnai ka Shillong bala long khla. Ka Jingpynjot shibun pateng men reo. Baran khot iki Kidiang ka hok ujing U Trai ban penan buram. U Trai. Ka jingmi ni ka shakri bala Jingpynsleh. Ka Jingpynsleh Bathymmai kawan ra ka khubor ka penyo angi. Ka khubor la khubor ban shakri. U Jesus Christ usdang ka shakri pat ba. Nazaret usot ikane. Ha Gospel Lucas Saulo nang kapra wong munsim U Trai wanga. Nabau Trai la Jingpynsleh yanga. Ban pendep ni ka shakri. Kung Messiah. Ka Jingtmu juga Jingpynsleh pdiang Bathymmai masibu kalong. Ban pen khubor ban shakri. Hagari ke sngi dan kami ke anointed servants of God. Ibala Jingpynsleh ke bala khubor ban yalapi ke gospel ke baklam compromise. Ke gospel juga Jingpynem, ke gospel juga Jingpynsleh, ke gospel juga Jingpynkhia, ke gospel ke baklam khleatiat perthai ayairuem. Ke gospel ke baklam khle dawai ayairuem. Idan kami ke pure gospel ke U Trai Jesus banyala pergi sngi ke bakhado ke Jingpynsleh ke Bathymmai ke dan kam ke berthai ke terus wengila jera ke sngi ke bakhado ke dan kami ke Jingpynsleh ke Bathymmai ke Jingpynsleh ke bakhado ke Jingpynsleh ke banora hangai bi ya ke kyrkhu ke Jingpynsleh ke berai ke jingkemen ke berai ke jera ke berai ke Jingpynsleh kan berai ke khubor Bangin shakri U Trai, ke khubor ke Jingpynsleh, ke Jingpynsleh U Trai. Ke ban riu ke Jingtmu, jong ke Jingpynsleh ke Bathymmai, ke Jingmentoi ke bangyo ke Jingpynsleh ke Bathymmai, ke jinghikai. Hallelujah. Ke Jingpynsleh, ke danu hakai ke bor ban hikai. Ke siti ke ban gong jong Yohanes, hakai ke bor ke jing shepting yu parsha Rome. Bala kamblay ladi la phamani u baki kirsan ki ritmen sim ki shepti shiti ben kong Yohanes kalanong ba ar khar ka bar fuwe sa pulina dur khar pra ko hebe it kalong ka por ba khaddo kuma pia sngewbha to ba yele persya u Christ wan mentar lami ino shibung bele persya u Christ nanda gen pitip ba kalong ka por ba khaddo namar don shibung bele persya u Christ ka spirit of antichrist ka influence ka perthai Nadu kita kipoa, thot ar for foi. Hari ma pi don ka Jingpynsleh
nau to bakhoi bapitip iki baroh ki brig berang ke mesle no mesimakhoi kitip kio jikai no mesimakhoi kamut bangim dan kam sigi priyo jong Blei ngimla ban bujuli pat hangta ngidan kam ke sharai ngidan kam ke priyo jong Blei haga jingbon kidang perkhat hajindan ringkat bikinong sharai ke jing shngan ngreng ngi ban shania aro mesimakhoi iban hikai ngrei mapi pidan ke mesle no to bakhoi bar pitip iki baroh ngam shim tho happy na ba phim tip ika jing shisha hanrei na ba tip yaka bar ka weiru ka balam le kamlong na ka jing shisha wei ulong to balam le lam dau deu to balenno about jisu long to Christ uri ulong to no ile persau Christ uto balenno ayuk pa ba khon khot at phre phnyom yakini ke ke runga tho abi shapang ki ki balam bakala ya phi ti shapang jongphi kata ka Jingpynsleh e ka ba pila pdiang na u kayai sa happy Bat him dan kam shubo no noro onda hikaya pi en rekum bagada ka Jingpynsleh jongu ka hikaya pi sbang ki baroh bakalong ka shisha bat kamlong ka lamler ti kumta kumbala hikaya pi pin sa hau ka Jingpynsleh Bathymmai ka aji kai ka Jingpynsleh amersim ko ka aji kai Jesus Christ wong haga gospel yones haka jikai ka bakhadu ki senran sabun sale se get samani lenong khalai ka sau ka san kan riu khanyo kadai ka kelas ka bakhadu ka jong jisu bagi senran sabun sale se get samani se kam baga subject preng e ka buhi kai hang ne haka ka jaga kadai sepang men sima khoi ka jingdon kam yo men sima khoi jisu Christ wong ngadang don sibon ki ban ya kren batpi Henry pimpala sha ya kamenta Henry on the gospel yones khanrio khot ba khalai Henry on dalawan mau mensim ka jisha ken on yala me bisha ka jisha baro nama onum kren nala di Henry ki baro kar ka bon yosngo on kren on ben pa hobi yeki ka ban sawan on dalan mensim ko on yala me bisha ka jisha baro on ben pa ki ban sawan nanda khasawar ben rio Henry to nong pengen mensim ko di bau pa on pa ka ka deng jau ta ken uni kai ya pi yaki eke baro on hikaya pi ke baroh ba on penken ma pi ke ru ke bangala ong pi wat ke bangala hikai bro sikata ka bangala ong wala phim simbo jing tho hare man sema kho penken ma man sema kho on hikai on yala mi bis ke jing shisha kan ke balam du man sema kho jong Blei kita ke geri ki khon ke jong Blei ngidan kam ban puli ke bible haga jing shai jong ka sharak on man sema kho puli ye ke tien jong Blei haga jing shai on man sema kho haga ji kai ke man sema kho to nginam penkelan ya gaktian ka U Trai hamta mi ke subject ka be si ka khado ngensha haga ji kai ka man sima khoi la pandai la ha ya ke jinga thulu pa ka por jong Daniel hendai ke simanta na do kita jin pa ong ka tin be ka kita jin pa kamon apocalypse to unveil to uncover kadang ka jing plate perda kadang ka jing nang smotho ya ka je thulu pa jo ka bible wat long ba kadang slam banja Kejia thulu baju ke Bible ke sikhado kilas dang nado ke por jong Jesus Christ nado ke por jika apostle bangila jankot la pendep ki babon ke je thulu pa minta gadang ke convergence ka jing Umlong ka jing pendep ye ke je thulu pa jika Bible state kadang ka jing pendep ye ke je thulu pa Bible ngem laban bodin lot haka shisngi kadang ka jing pendep ye ke thulu pa ke Bible haka shitayo ke shibanai ngem la bodin lot ngem dai ban lasting Ngim dai ban sim sting ye kai ka ba ja ka perde menta yo ngingat ka jingriam ka jong soitan na ka dagarang idan kam ban sha ha ka ji kai ka jum sim kho am ka ji start perthei ha ka ji start jaga perthei idan kam ka ji shai jum sim kho idan kam ka ji kai sim kho da ka dagarang na ka dagarang idan kam ke ka Jingpynsleh ka jum sim kho ke ri ka sim da ka ban penyo hangi ka ji kai bo man sim kho ani kai ngi na ni ka tien Ye ka jing thleu ka jing mayan bangin snotho e ka por ka ya ka ayam ka bangidan ka banyo ba ka ba khado ka Jingpynsleh ka Bathymmai ka wanra ru ye ka jing shai men sim ka ple ki khmat kin jaman sim ka kitab Jingpen pau ka long ka balai Jesus Christ Ukraine sa ka balang ludikaya ka ba kren ko kren sarong ye ka jinglong juman jongka ka ong nga ka barubha ngalapan man spa ngam don jingkedu e ruem ba phamtip ba phalong ka ba lanot khop ka ba jinjarsat ka ba dok ka ba mala ka ba lekhot kane ka balang ka apostate church ka balang ka ba phaidian ka ba kendria na kinong rem jengke tien chong Blei handrai ka ba kren kop
nga ka bari pa nga la perman spa ngi ka spa ngi bon dan jika do yere pamti ba pholong ka lanor khop ka jinjar sat ka dok ka manla ka ling khot ka dan ka jaburam ling khot ka dan ka jileran ngapen ibut ya pa ai jimot ukhli joka balang ya ka balang ka kren kop sarong ya ki nyam gurukom ka jingdon jingem jongka ya ka status jongka ngapen ibut ya pa thiet nanga ya ka siar bela perang ka ding hang ni umdan kristan siar umdan kristan bela perang ka ding dan ki kristan reunion thiet ba phani aman spa rispa ka jinget bari ka jangko bali ka keren ka hok ka jong tra jisum dan riu hok sisang ni ka ba sat ka snam hande ki dan ki jangko reunion hang ne ki dan ki reunion hang ne ki barandi niam ki don ki sut ki bor reunion ki don hande ki jangko joka hok im dan ka balang Tiada nangai ke jeko balik, bapak ni aku bila deh, bagan empau ke jing lerai ke jing lengkon, jongpa, bari ke jing selek man, ban kelan ke khmat jongpa bapak ni oi, ke jing selek man, ke keren ni ke jing berselek, ke jong mesim khot jong belai, ke jing berselek ke jing mesim khot, kaban peli, ke khmat bagan jong mesim, bagian rong sekejing itu pau, sekejing Simon sim, sekejing oi kaban au play, nama ladam dan jing itu pau ki beri ki jot no. Ladam dan gaji ke bano belai ke gajing sakma gajing jot kene ke balang ke matla ajumur khri ke balang thiet ngai kom phniang ye gajing slek khmat ba banong ban kalani ki khmat jo pha ba phan yo i dan kam gajing slek khmat gajing perslek umur sim khot ban pli ki khmat ba kin jaman sem ban yo gaju jio i ke bano belai Bangin suatu ekapor kaya ka ayam ke bangidant. U Trai udah nak dekat jaga udap nak dekat jaga renggat Bathymmai. Kajing perslek ka Bathymmai. Kabalang ni sige bakado ke Ngeit ke perlu U Blei. La kadai bangila bani yang sige bakado. Gidan kam kajing perslek ka Bathymmai jumur simakot man la kapor. Man la kapong gidan kam ya ka new anointing kajing perslek ka Bathymmai. Fresh oil jumur perslek ka Bathymmai. Nakam tak kau ibu kerja anti kerja ni kerja syakri kerja challenge kerja kop keberana persyai khabaji. Gidan kam kerja berselek thma U Trai pen selek thma ya. Kerja berselek kapan rak rengkat dakai kerja kyrkhu. Kapan penyo angai kerja kemen. Kerja lah. Kerja pelai lu warga Trai kerja buka bor ban syakri. Kerja hikai. Ba kerja syai ba kerja mesim. Kerja syai kerja puli ki khmat ba kerja mesim. Banginam sa aku umdum kerja bam syai kerja matla. Gidan kam kerja berselek kerja U Trai. Jingpynsleh agak jutang ke Bathymmai kira kerja selek ke bam dan pot. Jingpynsleh agak jutang ke berim lapan selek tangki katu kat niki beliau batang hiki por ke badan kam. Lapan selek ke nubusyar, lapan selek kisim, lapan selek ke prophet nang itu lupa. Lapan selek katu kan urki beliau ke bau beliau jit kyrpang ban pendep ki kam kyrpang nanti ki por. Hari lagi itu lupa ru jual si bakat do anthe na mesti ko alo ka do baroh. Baka sedang menurlong si Pentecost kajing Jingpynsleh kajing the mesti ko berselek. Akat tesmen ke Bathymmai kalau halau ke doa baroh ke terang ke basliang yo mesti buka ke berselek dan ke berselek ke bawah cara unte haleluya haleluya terangnya aingo ya me magari ke khubor ketian jebe ke bang ngala keren go try haga jingpenki ke syarai ke jalam ke jumun simakot ngidan kam ke berselek priang ke Bathymmai kajing berselek priang ke kentang nege ket jamai go try kabantu syega jing iwei pewei ke beran go try ke jaga ke bafir try don ke air ke jingdap ke jingdan ke jumun simakot kaleng ke jaga ke ri ke nongba ke jela ke jigo try don ke jing tray ke jumun simakot ke rempeye ke samlai ke rangba kilong kemi kilong pa haleluya pdiang ke jing tray ke jumun simakot pi baroh ke prabenge ke syakri ke jung U Trai wan ban berselek ke beri ke mawat yo debit ula shem yo debit ula berselek ke priang ke kentang ke Bathymmai haleluya bau debit ula ya ban pendep ke temu ke U Trai oleh yang ban shimi ke jingkop ban yakhonyo goliat ba udebet shwa jagata ula tem jingtem ru akhmat jung so ban beno ban pener kra ke mesim maman ke khrei ka jing tem ke jing ruai bala pensle ka pener kra ye ke mesim khrei go Trai ka jing tem ke ruai ke jiro ke meslek mesim go Trai ka ban ra ke jurga jame ka ban ra ke jmer khia ke bulai ke kamba ke jame go Trai haleluya Trai ni aingo kadang ke meslek ke bo ke kamba ke jame u jisu Kristus dang long jo
Jingpynsleh mesti buku kadang tray kum jo go try. Dan kono ke khanyang Jingpang ke bala bangsta. Ye bre bala bersleh ke jome go try. Dan kono ke bokso be kre ke bala. Bande persya go try ke semai bene kenom la. Ke bor jindom kenom la go try. Ablay men ai go try ablay jonga. Wan ablay men the ke kyrkhu shiki bre jome ringkat baga bersleh kom priang jo ke jingkemen shiki go try ke jiada go try. Ke Jingpynsleh go try ablay ke jingbu bor ban syakri ke jikai. Bar ke Jingpynsleh ke khmat ke jaman sim try. Bangin matla ngin sa komdum go try. Ninyo jinsai go try bantip go try abale shono ban jam ke beni ban le go try men sibe go try jor try pala sik riungai ru khoi ke shakri jme baroh ai ngoi me go try mes sngo ga jingiaseng bangga kyrkhu no palang jme baroh ake kerteng ka jong Jesus Christ ban Nazareth amen priang ye ka Jingpynsleh priang Bathymmai men sibe go tat nang ye shem biang ka vi ka por amen.